kani kadai ke Indian Ocean on rai ke kubor shipi ya ka bau Jisu men bau dang donna ka pertai ula ya lap na Lord jong kaling harud duriau abdeng upai ba babon bala pendap ya ka jaka jaka rud duriau tengkat ki kubor ki bau Jisu kren akwa ban kren ya ka wei ka kubor ka bau Jisu kren hau Petrus ula ong hau Petrus ba Petrus wadu jingkerben tuai ya ka ling jome bat ula ai ba ula pendon kam ya ka kum ka jaka hikai pai ba ula syong harud jong ka duriau ula yo sngawi ka ji kai ka jo Jisu bat kat bahau Jisu dang hikai ula pai syo Petrus wong ko Petrus nyat ya ka ling jome syaba kam jeliu au Petrus wong kenrat ila thaj baro shimit ila yatong do khang im yo ai ila sai ka jar ila tan no ye galing chereng kau bangin ha bat lit no thali bat om don do khawat ko iru en rei na ka banta ka ktin jo me kan rat mela ong bat nyet che bajliu ngale nyet menta pada bau Petrus la kongu ye ka ktin ka jo Jisu ula penhap ye ka jar bat ula ngat sibune ka dokha baga basngot tenat kalong kaling jo ula pendap da ka dokha bat shom la bret ei ka batam u khot lem ye ka wei ka ling ban pendap ye ka bat baru at li ki ling la khap nya ngai kani kalong ka kubor ka babahana ka banta jong no re jong no ki bala persyang ya la ka jong ka jingem ya ka ban ye kun na ka banta lesi ka jingem mensim ban ya sheprang with snow ban keep up no but bom don la chu snow ye ka ban sarandar no le se ke ji shekri pilas dang ban shekri henry with snow ko man pai din no na mar bom shom yo iso ai ruam pi don ka business pim yo I ba kan don jing mi tang ka jing lot pilas dang ban khang no e ki jing khang but ban I no ya ka kam ba pi tray ila bandai ka rep kariang ni ka nu ka kam ka ba pila persyang ko balong Petrus enrei hakani ka ski pejye kani ka duriau ba pejye kani ka rud duriau hakabau Jisu man shwa ula yat kum hakani ka duriau baru ong yo Petrus nyat chaba jeliu paralok bait u Jisu khot ye pi ba pin nyat ya ka ling jo pi shaba kham jeliu kongo de ka chingai damar ka don shibun ka dokha halendet jong kata kaling ka ba pinyat badai halor jong ka ne bo Petrus ula kongo bo la yo I ya ka kamba jo try ka jing khot na ka banta jong pia ka ne ka por one shaka ktin jo blai kongo ya ka pila persyang dala de pila fail kam long kam ngai ya ka ktin jo blai kadang don ka jingkermen ya galawai jompi baka karir jompi ka kam jompi ka di shakri jompi ka yin ka sem jompi ka jingem jompi shimet kadang don kalat baka kamba oblay kan jia ya ka ba phim lashu pila sarandar an rai ngai yau Jisu it ya pi bat ka ni ka duriau shaba jeliu nyat ya ka ling ka jompi nyat shaba jeliu jong ka jing shemen sim nyat shaba jeliu jong ka jing tray ka ba kham ngam bat kumta pinyo ya kata ka jingem bat ya ka jing seiso bat ru ya kata ka bor bat ru ya kata ka kamba ka ju try ka ban long happy blame kar khu ya pi for Indian Ocean Sri Lanka blame kar khu amen